Seno piwan kumne. Ngon pe kapan thor bala syu ai pu ha ki bru ilong syu temta. Balai pi ai pu ya ki bru kumta. Jin jar yang ate namar bangam don ukli jung kaying tangam la ban le ai. Amdon se ukli ki yeng. O ken bangam don kan bangam la ban treru. Ngate ukli ka ying ngadon ar lai. Ani pi ong don hadu ar lai kli jung kaying. Te. Pi kwa yo ingan peni. Ya kan peni ngate ngakoi i jaji sinong ai juru. Terus mata. Ya kata. Keciplut ngan peni manga ukli ke ying jenga. Toh. Tai wei kli ke ying. Sau tai wei kli ke ying. Ila yo iam. Ke beach. Ngadon ar lai teli ki kli ke ying. Sya to selang det wei don. Ka beach. Siu beach keren beach. Kat phi te kong lalot jing nang nga tangam nang siu ban ong ai ru. Te so ong kum no pat. To se no da to kwai phi ni bam no.